ki parabungin baro ki parlok ki bayo sengo kini ke Bible study hagni ke por ke bakum ke balang hangni lum siap ke balang lum siap Presbyterian Church ngi ai khuble fi ke kerteng ke badan botam ke jong tribe nong penim be jing Jesus Christ yang we blay bangila ban beteng ni kini ke Bible study la pedeng ki jing tenju ki babon bat ki jing thot ki babon Ndri sim la ino ingi ula dan ringkat ha ki jing pendap jungi ya ke benta ke bangi dai de ha ni ke por in beteng pat ya ke jing pulia jungi sipang ke jing bisyar ki jet benriu ke bangi pulia na ke gospel Matthias kelnong ke barusan ke dekhon ke basau way do life way do sau funriu de mentangi pulia ya ki dekhon ke basau fuar terter nila da pulia mencem tayo ya ke dekhot ke basau fuai ha ke bau try jesu open benai ya ke jing bisyari gitu ki bam sim la da e ke man ke jong gitu ki bam sim la yaram ya ki briu ki badan pedeng ke jing dan kam la kalong ke bam ni ke di pedeng ke jing thangan ke jing sliang ne la kalong ke jing long long way ke jing long stranger mo yung tin pareng tenri kibai pat kibala kroy banyaram kila yo ya kejing kerku kejung o nri kini pat wong bakilong kibala tim bat ba wong tu pet no nanga tigi kata kedika ka apot jong gini kibam sintre kibam dan mensim banyarap yalaki para brio tingi pulis sisyo pat ka respons ke jong kini kibang iong ru kita kibadan sekali yang kadiang dan iki blang ke ai ke bagi respon nadu ke dekat ke basau fu teter hadu basau sau kumno ki juba habo trajesu lo ongi tu kentin hoi ke dekat ke basau fu wengan puli biang ki ai ke bo lo ong Anda kumta unong hakitaru sekadiang tu khilit no nanga phi ke balatim sekading ke bom jukut ya ke bala bu lupa yu setan bad ki angel ju dikata ke dei kejing hukum ke jung baki kin net no kemat baki mi isu ya ke khamat ke jung lani kin mi no na ke presence ke jung bad baki net lang sya ke jaga ke bo setan undon hak ta jing penstom ko bom jukun hak dujok dan ni ding ban ngilai pej benia hak ni tayo bladap kumno bagani ka ding ka thau ya ka ei bat ka trekam kumno ka khata kumno itu ki brio ki ban sadon hangta hak ba ka me ka ni ka ding bom jukun dementa ka sngi pat ni peteng ban pej ya ni response dengan ni puli ngan puli ki khot ba sau huai hadu sau sau ki kintien ki boong Anda kumta unong hakita ru sekadiang tu khalit no nanga ngkat sau puar namar ngalat ngan tefim simla ai hanga ban bam ngalas liang tefim simla ai di yanga ngalalong marwai tefim simla khotlam yanga baleng khoi tefim simla penkup jan yanga bapang bat hak bendi ru te phim sim lawan sumaringa kita gidi kentien ki bau try jesu uong ya kita ki badan sekadiang ke jung ya ki ba uong bakin nit no nak khmat jung bakilong kita ki bela tim bakin nit sekata ke ding bom jukun hakaban ka badai na ka bela penkre nam tau sitan bat ki angel ki jung tingin nyepet menta yagini gitu kan tersua begin beteng tungin duai sesisian na try ni ban kerpat ime agani kapor ba yo ban penlong gini Bible study tukur khu iki baro ki bangin yo sngo ni kapor yalam try ni ban smutu ik tin jumi kamtam gani gijing tu lupa ka bakhaddo ka bo try jisu ulakran men bo dang dan gani slakhando halor lum ulip banyitu lupa sifang gejing bisar yigijet benriu jong kepertai
atrai to kurkhui wepi we na preng jungi bi sngowi ni ko video bangin la atrai ban pan khre ledi bangin la ban pan bet ledi jing de jungi bat me hoi bangin yo ya ga donu ko ba me khmi den ti hangi ko ba dan ke jing ie ke jing solam ya la paramajan ya ki parabrio ki ba dan preng ke jing bat ke jing sitam bat ke jing kedu ke jing than jing sliang try to sngowi ni ke jing kerpat jungi na bangapan ni bro keteng tribe unong penim bi jungi Jesus Christ amen te akatu record ke ba sauhu ar try su ong namar ngalat ngan te phim sim la ai hanga ban bam ngalas liang te phim sim la ai di hanga te ke ba pen kan mau ingi ke e pat bo ong gitu ya ki ba ula ai kata kanong kaba kemen bahaba ula tengan kilawan ban ai bam yu haba ula sliang kila ai di yu te keningi i bo try su ai yaka kabu ya baro ki banget hu bakin wan yarap ye kita ki badan pedeng jing don kam te omba kapau bo wan daladihi ndrei wan hakadur jong kitu ki banget hu kitu ki ba dan pedang jing than ki jing sliang kitu ki ba ong bagi dei ki jong u te ong identify ladi but ki ba kilong ki ba unyu kor ba du khen kor bat kumta lada msim la le e ki kamut simlale eu habaki kidan pedeng kata kejing dawa ke bakrau lagalong kejing than adu banyap dan rei kita ki badan sekali yang kediang ki bala syak besar banet sedujok ding kim simlat kener la khti wat ban ai tang khandiat ijing bam ban penjat than iki lani kim simla ai tang siklat ke ban penjak sliang iki habakila sliang kila thangrang la kum ban yap no kata kedai keba ong ni uang ngala thangan phim simla ai ngaban bam ngala sliang phim simla ai ngaban di te bat kata kejing ailat kejung yang yaki bro baro hi yaki banget khamtam bakin na baha ya lagi para brio kedai galat ke kabu ai bat kasyong hangi langi sim ya kata ke kabu ban penankam hok ika banle e kata ke bangila banle hoi khmi lenti yangi bangina palat e ke bangila banle ndrei e kata ke bangila banle khmi lenti bangingin penankam hok ika tilmar haba ki kabu ki wan ha jing jungi habangi sim ne kata ka kabu banne ya ka badai banne kanong ka jingkar khu hingi ndrei habangi ngi pendan ya ka kabu ngi kelar benno ban habaki wan biang ki weipat ki kabu hadian banne ya ka jo ka kam ngi kelar ban bat ngimle shu iki te kani ka dei ka ba ulapan kup ingi bangin le ka ba dei ka bor ka bo ai mu dei ka jing penla ju kam dei bangila an ledi but khmi lenti bet bamangi in penan kam ya kata ka ba la ai hangi banyarap ya kita ki badan kam te nomor kata ka daw ki do no ya ka jingkar khu ya ki bolo pen khre na ka banta ki tupan ki bale ya kata ka badai te hapdeng jungi kum ki runget ki kristan khamtam kadon kejing kitli hangi bangin nginum yatlat habangi kendo ya ki bukum kini ki badan hapdeng kejing dan kam but habangi ingin bangin syat lat ngin syukir ni kan mau ya ka parsi jong nong samaria babha kumno begitu ki reuniam arngun ki bah kejing sya ki kham tip kham phamaki banyo nong samaria ya ka bagi de banyarap yutu
ubreu bala syo la penmen saw di nong dute haglenti sa Jericho ndrei try Jesu ong ula ai ka buram ula penen buram yo tu nong Samaria namar ma upat ubah jing sya deu reuniam ula bendeu nong khai ne batrai kinu no hikam ubah sya ben jinglet habolo I yo tu breu bana penen jingdan kam ban nyarap hak jingmen saw ko bajur ko bo ki la le ben ginong ki kini ginong luti ki la penmen saw yu simla kiar rei ula le ben nyarap yu buat lada hak jinge dei jet ben rio ki dan ke jinge shun lani ke jing bom ya sutenat apeng ke jet ben rio jong tu ba syak luti bat ke jet ben rio jong nong Samaria tu kini kidai ki ba utra Jesu ukwa ingi benne bat habangim le ato kala benong bangingim sempat itu sisa yu to hatu kala benong bangim pat dan gajing dei ke sisa bat ngimpat nget ngimpat pediang yu munong penim jongi bat gajing gajongi langi dan ganam Kristen ndre kala benong pat gajing ka perkhat tangi ka maladi ka bamdan ka jing petlam na ka banta ki weipat ki parabrio te gadai kani hi ga wei ni ki nagi jing thau ki bo blei u thau yingi kanja tarajur lan yingi ong ki por mun shwa mo dingkot lan yu ding mitar la man ong ni singi daga ba thau ye ga jing jongi kum ki Kristan langi le shan ami kita ki kiba don ha jinglong ke jong unong pun emu jongi namar ladangi sisai u ladangi wat sisai u kan don ru ke jing ga po jongi kaba patho buat yu te aba perkhat ye ke jing long jong kini ki brio ki ban sha bishat namar bakim sim ai ka bam ye kitu ki batkan lani kim sim ai ye ka jingdi ye kitu ki basliang haba perkhat ye ki breu pat ki badan ka ki balong ka daw jong ka ta jing than lani ka jing sliang ka jing bisar ki kanong ka bakum no kanong ka bakham sir khai shu ban ye kitu ki ba simla kner la ka khti ban yarap wat iki to ki bam simla kner la khting sung tho bakin nyo ika jing pensi tom jung ka dujok ding ka ba bom jukun te ka ba kham khrao ka jing pensi tom kan wan halor ki to ki balong ka daw jong ka jing sha thangan jong ki ba buan balang ka daw jong ka jing do yak tanggo bandi ru jong ki ba buan ki balang ki ba dei maki hi ki ba penmi ki jing ban pendo yak ban keni no yak di na ki breu ki ba tresi tom dak sab jong ki dan ban keni no yak jing bam bakin keladuk bakin yo bam ki dan ki ba kitaru hagani ka perthai ka jongi bat ka jing bisari ki kanong ka ba kham khrau si bun sha te ka dokhat ka ba sau fo live sau lai si shwa try Jesu wong ru ngalalong nong wei te phim sim la khat la menga baling khut te phim sim la pun kup ja nyenga bapang bat ha ka yeng bandiru te phim sim la wan sumarenga te gini paru gidi saki jinglong ki ba ki breu ki kandu jing habakilong hapdang ke jing long nong wei namar baki jingai na le yeng ki dan sekari nong wei lani kala menong ru bagi syabe naga jong kari daka bor jong ki bor sensyar ki poi se ko bat kari bat ki long ki nong wei ha kata kari wong ba abang la nong wei phim sim la khat nga kamat ba phim sim la ai ba sai nga bangan chong bangan yo ban ri tengen no slap na kal la kalong tang simit lani armit kat kum ki jingdan kam kata kedai ke ba penrem wong phim sim la le kum ta bat wong haba ngalan lingkhoi
ngalong baleng khoi phim simla penkup yenga gilai kran ni kani bah bong dah ketin Hebrew ya kata kentin bong baleng khoi ka thau ya jing bom dan ki jan kinap ki biang kila banong ki jan ki bomla ban pensat dan ni ban da bha ya ka met ka phat ki long ki jan ki bajat ki bar khathai bat kumta ki badan kam ya ka jing yarap juno juno ban penkup ki jan ki ba kham saat bat ki ba kham da tuong bahaba philai ienga bangadan kam ki jan ki ba kham bha mdei ki ba bha akadur bong ki baram ndrei ki jan ki banong ki ba biang ban yarap banyo e ka jing saat lani banyo e ka jing yada ndrei phim simla ienga bangan kup phim simla wanra tang iwi jan berit ru bangan kup te kata ka dei ke bawi wi hakini ki breu ki badan sekalian ka diang nang ta susu ong ru ke bai dei ban ketu ke bom bom simtre ban sumar lani ban wan jingwa ye ki bapang ni ki balong ke yeng bendi namar ba kidon kam ye kata ka jing pentingan kidon kam ye ki jing duai kidon kam ye ki jing yarap dagalong kanu kal rukam ban yarap namar ki rong ki breu ki bapang lani ki badan ke yeng bendi kataru udan ban bisyari ki namar bakim simla lai khandet ru le se tang ban wan jingo lani ban duai kim simla yarap khandet ru lani hakano rukam ban yarap iki pedeng ke jing janjar ke baki ye kandu namar ke jing pang ke jing stom ni namar ke jing siasat bendi khamtam ye ki kristan ki ba siasat hiyang bendi namar ke jing ke jongki ti kita ke jing bisyari kita ki bam simle ban yarap ye kini kalong kadujok ding kabalas penkrek khnang nang mentau setan bat ki angel ki jong te kabal kanno tam kabak kham khrau ke jing bisyar kalong nagamenta jong itu ki breu ki belum ka dau jong ke jing penlong nong wei yano ke jing syabe snong bat ki wei ki belum ka dau jong ke jing penmi ya ke jing duk ke jing sitam jong ki breu hadu bakim yo tang ka jan ru bakin phong ki bawat ye ki jan ki nap ki baki don ru ki simno na ki belum ka dau jong ke jing penmi ye ki jing pang ki ba lai hujan namar ki jing le ben jong ki bat ke jing bom yarap iki bakin long ki bakot ki bakhia ki badan ke bor ban yarap iki nrei ki le pen ban da khongpong ban pendo ye ke jing kot jing khia lengba ke jing bam jing di lengba ki wei bat komjoro ki balong ke dau ban bread lani ban thap ye ki breu ki ba hok ki balului hapo ke yeng bendi dekata ke dei ke jing long jing ki breu ki ba kham sir khai sisu ki bangi ngen bakan long ro ke jing bisyar ke ba kham khrau bani gini ki bom sim la ban yarap iki te khatu khan ko sau san pat utrai jisu wangi tu ki kantin oh ngamat kini ki breu kini ki ba dan sekalian kadiang ki balayo sngo kini ki jing kran ke jung ke jing bisa jung ki kwa ban ya sa ban ai ke juba namar kita ki jing sya bisa rakhmat jung ke jing sya penrem ki ong ini kentin ko trai menno bangila yo bomela than lani bomela sliang lani nong wei lani baling khuj lani bapang lani hakabandi bat ngim simla syakri yami kene gede ge jibab jongki hoi kitu ki badan sika manru ki badan bahai kitu ki badan kam kiru kila kali ka jingkali ka bay stream ki ong kotra minno ngila yami ba medan preng ge jing than jing sliang kumba jibab hikini ki ba syakalang ga diang denrei ni hangni ba kajing jungi kalong apreng ki bang yong kitin pareng ki surprises ki don ki ba
habangim im kat kum kanongrim kabangi don hangi te ngin ni kendo ik surprises ndre habangi im kat bukum kinongrim ru kumbalong gitu ke badan sikaman ngin ni kendo ik surprises tangka jingi pher pring kini ar kijing kendit pring jung kini ar kanong kabamar khongpong kini ki bakendit bakila lebha yo try jisu kide ki breu ki ba imbe ki ba im sida ki ba im daga jing e yu paramajan bat kumta wat ya ka e ka bakila bharu kim kan mau shu kumangina kran kani ka bible study ki baladam regini pan ki bam simirap ya ki parabreu ki lebha tangi kita ki ba khampau khmat ki lebha tangi kita ki ba kham baki kham dan gejing buram kat bayi ki wei pat ki bengi laban ong ki renjau kim khan snap yaki te ka bafla ka long bo try jisu open pau ila dia bon sin kum kini ki renjau ki badan na pedeng ki jing dawa ki bakrau jung gejing em bat ki badan kam ya ka jingira te kila bandai ki breu kini ki breu badan sikadiang kila bandai ki breu ki ba long ki ba pau khmat nani ki ba dan buram hakim lang salang nrei ki buram tang kita ki ba para badan buram tang kita ki ba kham pau khmat lani kala long ru hoi la kim dei ki ba pau khmat ni ki badan buram nrei ki badan gani ga jinglong ga ba perkhat tang ki maladi ki ba perkhat tang ki jing mentoi ladi bat kim kan mau bagi dan ke duty lani ke kamram na benta jong ki parabriuru habadan kam menyerap iki te kata ke jinglong jong kini ki badan sekadiang ba ki khampet yano menyerap kat bakito ki badan sekaman pat kim dapet ki yarap bet habadan ke jingdawa kim penyefer pedeng uba kraw ne uberit ubaduk ne uberuspa kila bet ya kata ka bagi sungthu bagi de benna kat begini ki badan sekadiang pan kila tang ha bagi sungtenat benna ki sunguyo jing mentoi benna ya ka baha kat ba kiri kim nyaw tat setia kum ong kitin pareng ki kan tat snon ya kita ki ba mi don jing mentoi ki bat bonsen kita ki bom dan jing mentoi ki dei ki breu ki bom dan ki breu ki bom la ban pen phai ki leng ki la ki yarap ki ru tikata ke dei ki jing pher pedeng kini ki ar bat kumta ha ki jawab kumne yu try jisu ki omno ngi lai I ba methan mesliang lani ba melong nongwei lani ba me don ha ying bendi lani ba melong buling khoit lani ba me pang namar balai ba kejing im jengki kala ya tak rukom ki khmi anti bet ban yo ban ha tang kita ki bakin yo jing mentoi te kim ju poi perkhan ba pleng try jisu u petru ya kata kejing bom su nyo jengki kejing bom khan snap jengki ya ki parabriu ki badan kam ya kejing rap jengki bat ka bakila ban yarap dari ki man tengile poi sekabukut jong ni ke benta but hal kani ka ba kani ka khot ka buat try jisu wang ka khot besausan ondu kumta unya thu aki unong sisang ong hapi ha ka ba phimsim le yaka we ni kini ki barit tam phimsim le ken hanga tegangi kan mau biang ya ka ik bo try jisu ong ikitu ki badan sikaman men ba kiru kila kali ya ka jo ka jingkli ka bakli kini ka basikadiang bo ong ya gitu ki badan sikaman akatu khat ka basau phong ina puli wong sisang ong api ha ka ba philale ya ka wei ubarit tam na kini ki para junga philale ken hanga dekat ba hakini ki badan sekadiang pad uang sisiang ong api hagaba phimsim le yo ka we ni kini barit tam phimsim le ken hanga tengi kat mau bo try to identify kita ki barit tam
bagi long ki para jong lani ki basi para bat lani ki badai ki jong bat kata golong ke jing sisa ke bangin haban pusan bah bang ya den te ke ni ke jing ngim tep ngi kendo yano ki badai ki balong ki para lani ki basi para bat try Jesu bat ladangi long ki breu ki ba bot nuksa ye ke jing jong ngin long ki ba kloy ban yarap ye kita ki badan padang ki jing nre abangi perkhat tangi ke maladi ban ngim dan kata ke jing dai ke basisya bat ban bot nuksa yu kan penlong ini bangin klat lani ngin nyat lat ye ki bakum kita tingin se beteng pat ye ka khot ba sau rio ka tayo ban wan ban ngin ye penlong ru ye ka jing pej biang ka ba kum ka review ye ka lenong ka ba arfsau bat arfsan nomor ka lenong ba arfsau bat arfsan kedai ki jing kran ki ba tersitar ki ba utra Jesu kran ha ka jaka ka ba udan lor ulum ulit bat ki senran shwa ba un sa it atat yeladi ba an sa nar na yu te kadan kamingi bangin su pej biang sasisin ye ki ba ulak kran nado kato kalnong ka barf saw ka khot ka balai tatar bu kran sifang ki ban sajja bat kumjoru ye ki jing hikai ki jung ki farsi ki bu ai lani ki jing thu rupa ki jung ki be dei bat ki sngi ki bakhaddo dengin se pet pat ye ka ni khot saw fun ri lambat ka conclusion lani ki jing penkut ye ka ni ki jing kran ki jung try Jesu sifang ki sngi ki bakhaddo lor ulum olem to blame kerku if he wait ki be asngo ki ni Bible study but tungin yai duai bo blame nya dying in ni ka khlam bangin longru ki khlan ka man sim ki ba slur un plat ingi na ki jing setting but ki jing atatin un airo hingi ye ki jing long ka belong discipline bangin le fikir bangin bot ki to ki jing ai ki jing batha ye ki ba ki borsin char ki ai hangi khnang bangin na ban yada bat kumjo ru ngi dan kham tam ye ki jing da ka ba khamalor ke jong blai hagi ki baro na ka ni ka khlam bat ki we ru ki khnang jingpang na ni ki daw jong ke jingpang nam ta ka buram ke jong amen tutung ni doi ni ai ngo eme try na ka benta ka ktien jumi ka bangila yo pat ban puli ka ni ka por to de kho ye baro ki ba sngo ki ni ktien bangin nang la try ban penjana yeldi ban nang but ye ka nuksa jumi bangin yai ong haladi bangan pet show Jesu ngan kenmo ban pet show Jesu ye ka jinglong ka jung bangan persyang ban but nuksa yu hagi sngi ki por ka jing im jonga baro namara try long tangki break but tap dak jing duna nrei habangi pet show try Jesu niyo ka bor bat ka jing ai ka jung ban le ye ka man ka jong me try to sngo ko pa ni ki jing pa na mga pan ki ni baro teng Jesus Christi bara ka buwai na ru to ai ba ka jing ai ka ba dap biang ka jong try Jesu ka jing ba ka jong blai ko pa lamba ka jing slok ka jong sim khoi kina shongr hai lambat ngi baro ki rungit ki badan hangni ba kleng slok ka pathai hoi kin shongr hai padeng ki jing yele bat kani ka khlam bat ki we ki jing jong ka jing em menta bat hadu halakataru amen